ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Kinoyalam Chonga Federation of Khasi Jaintia Angaru People's Central Body Belalam Khamadu Vice President Usamla Kitbok Nong Plang Hakar Pratrik Lalingkot Arajar Posan Kilalit Ben Pynsangeh Mardor ke jingkot tender dekat National Institute of Fashion Technology ke Shlam Puli kemudian Hanu Shillong Township ke bahap hapu ke jingpet jaga Ministry of Textile ke Sarkar India. Harga jia keran berkelat patai kubur hingga jia kendo eu joint director ubak Febi di Shanpuru usam lakit bok nong plang ulang bakat komi kendon melabur dekat National Institute of Fashion Technology kapin pau syai bala ailat wat diki security agency Kiba Nabar ban tap dekat tenda kabanong par ke jingkhangla diki security agency bala penyak hi diki nong sengkam sengjam try muluk hakani ke jela. Shushu ulang bala daki board penyak jangka National Institute of Fashion Technology kim sengap diki jing dawa nakalian jangka seng ke sesimbet diki wepat kilat kelenti. To ka jingwan jongi hagni ka puar bomanta nakaliang joka Fkjp Pynsangeh kalong ba ngi ko apni kenu director dari nomor bo udan ke meeting te ngi lai kendu no you join director iba free sang pro mo beri join director joka ni Nift te ka jingwan jongi hagni ka puar kalong ba hadian bengi ya ka we ka tanda ka bami apo online ka ba habini kini security agency te ka jingwan jongi hagni ka puar kalong bangin pa stop ya ka ni ka tanda ngila ong iki ba kat bagi 4 lak ban penkelai kini kriteria ki badan hang ni yang nak liang jungi nom sya bakin ya chmat ya kini ketanda kawan aikam aijam ya ki khun samla ki napok ka jela ka jungi belingi persya ya kini kalong ba larangi pet kat kum kini ki jingtho lani kriteria blabu ang ni kalong kala plilat plilenti lupa ya ki we ki security agency Nabar bikin wan sengjam ban sengkam sengjam ni beling ongom ta nomor larangi pet kat kum ka kriteria ka benikong ni kalapan ko ang ba kinu ki agency ki bathap ikani ka kam kidai bandan ya credential ka basis 4 crore nitip bagi bun ki security agency ke ba wat kini ki security agency ki ba yo ya kani ka kam taru nguthu ba let's say ki beri try muluk lekin nomdan ya kani credential ban pan hadu sis 4 crore bat ka benta ka ba ar ka bangi kwa ban persa ni kalong ba ngiwan hang ni on persa ngila pensungu join director bari ban cancel so kani tendar bari ban khot dakawai kalong biki pan pat ya ka credential ba ki ong kanu agency ki bathap yakini ki private security hang ni kide bandon lupa ban ai atau pirul ka bahado ar-hajar ngut ki security agency ki security personal larangi pet kat kum ga jinghe joka nigrem su ka nigrem ka kampus ka belah he handai ki security maximum ki ban te kene phrapau du sis pa ngut ti handai tang ini Nift kampus i badan hang ni kindan kam hado ban pan ya credential ka ba hado ar-hajar ngut kita ki payroll jongka security agency ngasngau kala dei lupa ka wen ka jing plilat pelenti ban khot lupa i company ki Nabar kiban wan ban invest sang ni bat ban yo ekani kam hang ni te bangi su thu hi lar ki wan company Nabar kan long jing do nong ye ki try muluk ki jongi namar haba ki wan ki brio jongki wan ki brio Nabar ki kwa i ban thap ba ki perdo personam ki jong tengi pat lara kadon kan ngim tuklar manu ban yo ekam lara yo u a u bi ki u diru hendai ude ban yo ba try muluk ba kin yo kam yo jam khana sama ki jongi bat sa kawai bangi hab ban kersa ngila kersa yu join director mataru kalong ba ka jing wan jong kini company Nabar ka wara ka jing do nong ya ka jelai bro koi belingi keren ya kini benta nomor subuh menta lara ka di ka company ka ba register hang ni napo jela me kelia mud ki register ya ka GST hang ni mud ka state GST kan ne apo ka state ka revenue ka state government henry menta lara wan no do company uba napo Bihar napo UP napo Delhi uba register sa kita iwe pat ki jela ngido ya ka state jong revenue ka state jong ka do ya revenue nomor ba ki hapan sio artli GST ko ka state GST ba ko ka central GST ka central GST ngaladu lupa te mental lagi wan di company Nabar wat ya kata GST ka bari jong ka state du ngiladu lupa tingi kwa ba ban penti kana ba ka ki bayo kini ki tendar hang ni kindai bi agency jong ki try muluk no ka jala ka jongi khrang bi nom do kam gini khana i batrai hang ni bat ka ba kongsan kolong ba ki ban nomor ka tenda kin pli la sai kisni kin thap la sai kin pli la sai ngiladap ban keren ka ba sai bagi dia ban stop ekani ka tenda immediately bat nak liang jungi ngin sapa dak jing tho sepo director balara kim stop ekani ka tenda bikin pli la sai kisni nak liang jungi mansi ni ki ba gilat kanti no join director mata ula ong ban convey kani message bat ngin sapa hiru dak jing tho
so director hendrai ngila ong pat iki bagi dia pentikana bagi dia change choi kini kriteria swa bikin ailat ikini company Nabar bikin tap ikini ketendarang ni ngi ko abet ba kitrai muluk kidi banyo ngim tuklar uyo au bi ukudi hendai dia pendunai kini kriteria ni kemudian omdai ba kita ki company ki ba ban PV company ki ladon ni kata si 4 crore kat kom kriteria ni company hang ni ki nomdan kat kan ka kerensal ke jongki takada ngi suthu baling ba ka jingbu ikini kendon ki bangim pui perkat hendai kan long ka jing plelat plenti pat i company Nabar bikin wan bon yu raj ka hok ka jongi ni bar ki kini kena i batrai ni security bo pli batrai kini yu ken sadu ekam ka jang jongki takada ngi wan nam ta jongki bar ka bar ka rong mangala kerensal ne kalong bangim kwa bagi we company Nabar ken wan nomor ba ka jela ka jongir ka diban kan du wa kata revenue ka GST kemal ong menela ra ka company ka register hang ni ka state GST kan export ka state government kan yo nong ka jela ka jongi ndre le wan company Nabar ka state GST kan le ki jela ki Nabar ngin sale e ka bodon kam bat ngin sapni hiru dak kam laraki mburam me jing sko jongi trai muluk laraki dang yo raj nakaliang jongi manse ban chem le kinu gilat keliti kapor kala day Bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ka ka thong ka bakidon ki ki man ki bakongsan ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ka vote jongpi ha ka arpwoi tarik urumpang arjar arpsa. Baik ya ka program markman bat ki kertong